ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Biasa lagi, dia. Penai, itu plakat penai. Kinoilam jonggasin ju kinosan charge nong par ken lakhe bitar lab hade me kimishim la yo bani shimbenta hagajing pun sngopat ba lani public hearing plapen bed da kashilo municipal board hakar pulai trik nailur arajar apusan hagashnong nong hali nakabenta banshna yakajakat he nyut bathamai jongganu shillong township Hagajing kram kilar pathai kubor u president jonggasin jok uba superangan ulong bagasin jok kansa shong jingalang kerke hakani gesngi banishim garai logajing mamsha jangi pat ba kashnong nong hali yakinoy lam kasin jok banishim bentalang hakani ka public hearing wat hadi ki bol sarkar kla pha ekasithi khot sngoba yagasin jok nyadan lang hakani ka jingalang pinsngopat ba ulakam bo am tang yakinoy lam jonggasin jok henry Wat dekikat santli kishnong kibidan hapo kalama jongga senjok ru omshim lasha satya bandrung cik public hearing. Tega nego por ke bamenta nagaliang jongi kum ka senjuk kinong sencar senong parum khen kibasyong basa hagane ka sodong sokun ya gane ka wam khen ngidap da gijing sungusi ka bakrau hagane ka sengi ka bamenta ka balong ka sengi ka bakum ka senjuk ngelayo ka jing tip ka basai lengba katanat sarkar ha ka bakila don kajing pentip ke basai kajing penpana pajba wat banto sengi da ka city bat an ai ka order ya ka ban penpana si pajba ha ka ban ya weri pajba bakin wan pen snow hi dalade ya ka kajing snow ka jongki habai de bat kane ka hearing man da ka sngi habai de bat kane ka solid an waste management na ka plan jok sarkar la ne ka landfill ka bangi tip pajba kum ka marten te kane ka sngi ka basngo si nglawan da kajing kemen Hashwaban me mene na kiyeng kisam iladon ka jing kentu kan pham ya kinong song sunong ba bangilaj hakane ka public hearing hane hanong hali kamut nginlaj da ka mensim ka ba jajai nginom sya yano inoro kiban pen klumar kiban kren si kren sang ban penon kam ya kijing di kiba pen buaj kino kibale ya kita ngila rai nagalyang ka sunjuk ngen pen stom da ka bateng tengiwan hang ne ka bangi khme lenti kat kum ka jing kren da ka ringkat bat ka sarkar ngilai kenduk naka por haswa kane ka hearing de nakalyang jongki kila ya ka assuran ya ka ba kinum don jingkhang ingi banginwan hakane ka hearing hose andang ipoi hang ne nakalyang jong ki borsnong nong hali ngamut ban ong kine kinong hali ki ba lakwa bandi ya kane ka jaka seka marten seka sarkar lengba ka tanat urban te makipat kila bu ya ki volunteer hang ne katto ka ningut ban khang ingi Habaro saudong ya gane kejaka ngiladon hang ne da ki hajar ki nongsong snong ki bangi sngo don kam ban don ban pen sngo ya ki jing don kam jongi ngemsem lawan ban pen klumar ngiwan tang ban pen sngo ya ke jing sngo jongi kata ka de ka hok jongi bangin pen sngo te nginom sya bang nom ailat ban kren kino giktin pen thok bria no ten rai sngo singi khalam yo ya kata kalat Lasya khang no hang ne, lasya khang no nang tonaneng, lasya khang sodong kinong songsinong jong ka senjuk jongi. Tengi khalam yo lat bandrung sepo ka hearing. Te ka hearing kala ya chakmat menta kila comments ba kala dabuai. Te nakalang jongi ka senjuk lengba jong pi ki media. Ni ai ka tin ka basai ka kubor ka basai sa ka sarkar. Ba nakalang jongi ka senjuk nginom hun ya kane. Ngiloi pediang ya kini ki order. Ngila pediang ya kene ko order ba la alot yang ye bangin don lang haka hearing te handre menta kila wan bantrua yangi da ka batrua kum batrua mit banong to wan otang weni ar ki ban sim benta kene ka hearing kata kam de ka public hearing kata ngila banong ka individual lan ka personal hearing tengi kwa habong public hearing mud paro ki paj ba ki don ka hok ban yo sngo te kane ka long ka jingle ka jong sarkar ka jingle jong ka snong nong hali ka long kila nyau siliang yangi kat kum ka jing khot lang ngilang baro kat bada poy hang ne kalong da kawai pat tengi ai ka kerua ka basya sia sarkar bamenta nakalang ka senjuk ngin me nang ne ngin syong ya ka jingelang bat ngin siam ya ki rai ki senjam ki batenge persya ya ka sarkar lada ka penulong ba kane ka hearing menta ka sngi ka ong ba kala trekam kan ya syakmat la ne kala long acceptable dan nakalang jongi ngimpediang ya kane
Tengirai baik ba dakabor ngin yang persya eka government bagnom alat badalele ikat bangim padio pensngau ya kaneka ya ka jing sngo nangi ya ka taga jing pensngau nangi kiropat ba habangi lajit ka to kane ban ajing keran ngim simai olat tementa ngiwan hang ne da bangi la penkre ya ki points bangin keren bangin pensngau harangi klami olat kinong hali ki onginom sya bantu klar kim narbar kat ba pi kene ki city la la address sya presiden bat senjuk jong ka nong sencar sinong parum kan pila bani i hang nero how presiden sekretari senjuk nong sencar sinong parum kan teleng ba kene kini ki city la kren sai bala invite yang i sya kene ka hearing kat bang wan hang ne menta kalong da khongpong te menta ngenom itu ka e karai ka bangin sim te ngin saya rai lang haka senjuk gitu kawe namar hang ne ngidon tang mangi kato kane kat ba kiwai pat kisinong kim kila ya don la ka jong kim yorung te ngila rai ba menta ka sngi ngin sa syong jingelang bat ngin sa sim ya kirai ke bateng habe de bat kane Kano television ki bakam yo nya syong ta. ki menta kat kum ka jeng ngi haka senjuk ngidon khatsan television te han rai ki don ki nong syong sinong ki bala ajing tep ki bala kham jingai kim la syu bandon bat ngi han rai ki ai ka jeng itrelang te kanu ka senjam ka bangi simlang kalong barok khatsan television ka bangi don hang ne te ki bangi la ban po hang ne namar ka jaka ka bla kham jingai te ki don ki bom la syu han rai ka jeng itrelang i don khatsan television ta kiba don hang ne menta tang ka sinong halihi kawai kataro kam dei full kinong hali ki don kiba persya lala ki jong persya ki jong ki ya kata ngamla ban komen se habai de kata phila ban keli yake ki don la ka jing singongi ha ka senjuk ngila ban ongi keren tang ka jing singola jong ngiwan hang ne omdai bangi persya e kanong hali ka badon jaka ngi keren na basai haba ki don ka jaka ban di haba ki don ka jaka ban ai sya ka sarkar la kilong ki di la ne ki ai ro nginom tu klar e kata hare ka ei ka bangi don ka bangi kwa ban don hang la lang hane kalong namar bangi sngokhia tang e ka wa omkhan baka wa omkhan ka bangi ki paj ba nong sinong jong ka senjuk ngi penon kam ko mangila ong mit bat sngi bun ki nong sinong men mit ro ki sa cha namar balai ki don ki ba ajing mentoy ki ru paj ba la kalong ka khwai la kalong ka tongdo ki ba samit ka rep karyang ya di ya bam ge set ya tan de bat kum ta ter kani ko am khan ka de ka ngilaban ong kalalong kum ka kemi ka bas sayangi la kalong ka rep karyang la kalong ka umbam di la kalong ka khwai do kha te kalong kum ka kemi yang ka babsa tengem kwa ba kane kan du no kata kalong ikwa ban wan hang ne kalong bangi kwa ban pen pau ba hato kadon jing ta em ka ai kis jam ka ba government kan sim ngin pen i ka jing sngo jongi ngin ya keren da ka ba syai kat kum ka jing sngo jongi handa ngim sim yolat te kata mar bangim sim yolat kata ngi persya jore kane bat ngi kondem ya ka sarkar ba ka baya cha khmat ya kane ka hearing da ka sngi hang ne na ka liang jong ka dorba sinong nong hali kila pha katu kane ki volunteer kumbang ala ong mene khndiat de ki pha hang ne ki volunteer bakin khang ngi bangen rong tengi hang ne ngidon ki pajba de ki hajar naka senjuk tamangim kwa ban thom naka bor mangi wan hang ne omdai ban ya pen ibor ni wan hang ne daga men sim ka ba smokhia ya ka lawe jong ki kon gekti ki jongi ban pen pau ban keren ai ngim sim lawan ban ya le daga bor telada kani ka jing pen pau jong kim sim la ailat kemut ngi hap sim de ki we pat ki senjam hanrai ka jing wan jong ki ban khang ka den ki nong hali ban ngim kwa ban thom bor namar ngim sim la persya ki nong hali ni persya ek ai ka ba kumang laong ka jing ta ya ka wa amkhan ne jing elang ngin syong na menta ka sngi bala syai ngin sa declare sibede ki ai kira ke bangen sim bala se la syai ngin proceed ya ki ai ke ba ngin sa sim ra sibet ba syai bangen me nang ne ngin syong ka jing elang bada ke senjam ka beteng e la kalong da ka no kelentai nginom ailat ya ka sarkar bahkan pen urlong ya kane dan em ba kata ka de ka rai ka jongi ba mentangin me nang ne ngim kwa ba kane ka hearing ka balong menta ka sngi kan long successful ni kwa bakin penduk pendam no nomor balai ngim syam layo lat banyak don lang hakane ka hearing kata ka de ka rai ka jongi Kita pas ni mah. Ano ay kompol skol bak siya nga daw si kay years no bila sa to bakla mama kaya na ka ano Keduk no. Kita ndep snang pun sini.